kat kumna kitulong kubor balayo lum ling baka education video hang ni kalaya thu baka Israel Defense Force kala aibor saya ka way ka unit bahkan kendu ibat ki Hamas hapo ka tunnel hap diang kane ka tma ka unit ka bak ham kerpang jong ka Israel ya kabala tip kum ka IAHALAM unit lapha bakin trei nadu baka Israel kala peniar jong ka Gaza bat kini ka ilat komando jong ka Israel laong baki layo training hakit ma baide bat ki ketem syapo rameu lane kita ki underground what fire shushu ka education video hang ni ka ong men ha ka sngi thoding ka IDF ka bamut ka Israel Defense Force kala yathu baki IAHALAM unit bat ki unit kinsa penjat penpraya ke tunnel ke Hamas tongin ya spek bat puson bangin ya sengap syapang kata ka IAHALAM unit jong ke Israel kayal ka IAHALAM unit kare ka benta ka IDF kumba engineering kof laseng ya kani ka unit ha usnam khat khandai pusan bat la penyar arsya bala penhiar arsya ha usnem arjar khatsau namar kathma bat ka Gaza ka rule jong ka IAHALAM unit ki kenthop ya kita ki special sabotage mission ki demolish mission bat ki mission jingpen pra ya ki building layathu ba kila training ru hak bayadai bat ka jingra ya kitiar penthai kumno banta bom ban penpra ya ki tunnel bat kiba sherkhei kila ru ban shu pendon kam da ki robot khnang ba kanom don ka jingma ya ki yathu ru ba kine ki special commando laya thuru dakani lembak ka special commando jongka Israel nya banong ka IDF lada pidang sotonat ban pailene bersangap shpangka Israel bat ka Hamas sakomen lembak ka NTKN official kulai shibun